This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Hakajingli tur sya sekretariat akan no phai singi jong ka khatlai tarik ujlieu araja rupsan kabla long hapo kajingilam uba roy kupar sendram kumu presiden kinongelam nalor kidkhot ka nyau trap youth council kala raru bonteli ki plakat padru ban perta no ILP no rest kani kajing perta kadai kabla pelong khardap ka sekretariat kabakila shim kum kadak ban yaki bantawa pentrikam no yaka inner line permit ILP hapo kani ka jela hakini ka singi lala bansaki pat ya jingdon ki jingtho ki plakat kibla penwan ya jingja ka badang shudap jashen ka ba ka wei naki kala ong namar bumdon ILP wan Pynïap lok ka Sonam hari Khasi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya